Ha kaba nyngkong eh ngam lah khlem da ainguh ïa U Blei ïa kaba U Blei u la ïalam ïa ka jingim ka jong ngi. Bad katno tam lei ha kaba kum kane ka por, lyngba kane ka Good News TV, ïa kaba nga la ïoh ïa ka lad ban kren, ban ïasyllok ruh na ka ktien ka jong U Blei. Namar kata nga shim ïa kaba kum kane ka lad ban ai khublei ïa phi lang baroh kito kiba peit lyngba kane ka Good News TV ha ka kyrteng kaba thiang tam, lyngba U Trai bad Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ka long ruh ka step kaba kyrpang, ka sngi kaba kyrpang, ïa kaba ngin ïoh ban rakhe ïa ka Easter Sunday, lane ka jingmihpat ka jong U Khrist na ka jingthep. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba la buh kum ka nongrim, kum ka jingsyllok kaba lyngkot ha kane ka por. Ngin ïa phai na ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 15. Bad ngan shim ruh katto katne na ka dkhot kaba 18. Ki kyntien kiba ong kumne: Ka la jia te katba ki dang ïakren bad ba ki la ïakylli jingmut paralok hi, ba U Jisu hi u la wan hajan bad u la leit lem bad ki. Te uwei na ki uba kyrteng u Kleopas u la ïathuh, u la ong ha u, long tang ma me u nongwei ha Jerusalem? Ha kaba kum kane ka por, ha kaba kum kane ka step kaba kyrpang, lada ngi phai sha kane ka Easter Sunday, lada ngi phai sha kane ka jingmihpat ka jong U Khrist na kiba ïap, na ka jingthep, ki para bangeit ba ïeit ki jong nga, ngim lah kein khlem da klet ïa kane ka bynta ha ka lynti sha Emmaus, kaba u Kleopas bad u paralok jong ki ki la ïaid. Bad hapdeng ka jingïaid lynti ka jong ki, la don uba ïaid lem bad ki. Bad kim shym la poi pyrkhat, bad kim shym la tip, kim shym la mutdur hi ruh ba dei une U Trai uba la ïaid lem bad ki. Ha kaba kum kane ka por, ki ong pynban ïa U Trai, long tang ma me u nongwei ha Jerusalem u bym pat shym la tip ïa kane ka jingjia ha kine ki sngi, naduh ka jingshah ïap haduh ka jingmihpat? Ha kaba kum kane ka por kein, ki para bangeit ba ïeit ki jong nga, une kein U Blei uba la ïaid ha syndah jong ki, u long pynban U Blei uba ju ïaid ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ki. Kum ki briew kim sngewthuh, kim tip ba pleng une uba don ha syndah jong ki dei U Trai. Ki ñiew pynban ïa u ba u long tang u nongwei. Namar kata, ki para bangeit ba ïeit ki jong nga, une u juh U Blei uba la mihpat, teng teng u long nongwei na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi. Une u juh U Blei uba la mihpat, teng teng u long tang kum u nongwei ha ka jingim shimet la shimet ka jong ngi. Long nongwei hateng hateng namar balei? Namar ki khun ki ïaid la ka jong ka mon. Wat haba la pyrshang ban hikai, ban duwai ïa ki, haba kim pdiang, ka long nongwei ïa ka jinghikai ha ki. Don ruh ki kpa, namar ka jinglong basniew ka jong ki, ka jingkyrni ha ka jingim ka jong ki, wat haba ki la tymmen ruh, kim lah ban kynriah na ka basniew. Une u juh U Blei u long nongwei na ka bynta jong ki. Don ki longkmie ruh kiba im, kiba ïaid ha ka jingsngewbha ha kane ka pyrthei. Wat haba ki sngewthuh kaei kaba ki leh, ka long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Hynrei une u juh U Blei u long nongwei ïa ki. Namar balei? Namar kim shym pdiang ïa u. Ki para bangeit ba ïeit jong nga, namar kata, kat kito kiba lah ban sngap ïa kane ka khubor Easter Sunday ha kane ka sngi, kan pynmihpat nyngkong ïa nga uba kren bad ïa phi baroh, ba kane kan long kein ka bor na ka bynta ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ba une ba la pynmihpat shisien un long ka lad ha ka lynti ka jong ngi. Un long ka lad ha ka jingim ka jong ngi. Kumba ngi la kren ha ki step kiba la dep, un long ka lad wat hapdeng ki jingtynjuh ka jong ngi. Ngi kyrmen, ngi ïohmad ïa ka kut kaba skhem dei lyngba kane ka jingmihpat ka jong u. Dei lyngba kane ka jingmihpat ka jong U Khrist kan long ruh keiñ ka bainong na ka bynta ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Blei un ïarap ïa baroh kiei kiei kiba ngi la lah ban sam, ban ïakren na ka ktien ka jong U Blei. Hooid, U Blei un nang hikai ruh ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ngin pyndem ha U Blei ka jingduwai ka por baroh jong ka jingim. Namar ka ngi sngewthuh keiñ ïa lade kum ki briew ngi don shibun ki jingeh bad ki jingïaleh. Hynrei une u juh U Blei, u juh U Blei uba la mihpat shisien, ai un thaw thymmai keiñ ïa ki dohnud bad ki mynsiem ka jong ngi. U Blei un ïarap, un kyrkhu lyngba ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei, ngi da ainguh eh ïa me Trai, naba Blei me la shah sngewbha ïa ngi kum ki briew kiba pop ban ïohmad Trai ïa ka jingsuk ka jong me. Wat hapdeng shibun, A Blei, ki jingeh ha ka jingim kaba ngi dei ban kynduh. Shibun Trai ngi dei ban leh ïa ki pop kiba bun Trai ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei A Blei, me long keiñ ka dorbah ka snam na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu Blei kane ka sngi baroh kawei, ki khubor kiba ngin sa ïohmad keiñ, A Trai. Kyrpang, A Blei, ka dei ka sngi kaba kyrpang, ka dei ka jingjop thiaw ka jong me Trai ïa ka pop ka jingïap keiñ, A Blei. Namar Trai kane kan ai, kan long ka khubor na ka bynta ka jingim ka jong ngi, ba ma ngi ruh Trai kum kiba ngeit ngi donkam, A Blei, ban jop ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Sngew, A Blei, ka jingduwai, pdiang kiei kiei Trai kiba ngi lah ban pyndep. Hooid, ha kaba wai noh keiñ, A Trai, to da ai keiñ ba ka jingibah ka jong me, bad kumjuh ruh lyngba ka jingaiei ka jong me, kumjuh ruh lyngba ka jingïasyllok ka jong me, kine ki lai ki jingkyrkhu kiba long keiñ naba U Blei Kpa, Blei U Khun, Mynsiem Bakhuid, kin ïai long lem bad ngi, kin ïai long ruh lem bad kita kiba ïohsngew lyngba kane ka khubor. Hooid ruh bad kita kiba mane ba dang ïeit ïa me satlak jong ka pyrthei hi, naduh mynta shaduh artabah bym jukut ruh. Amen.